jingpule na ki kam jom ki apostol kalanong ka ba arpusan kad khot khatlai hadu arphui kadto katnipor hadin usiem agripa bat kabernes kilawan chakai saria panai khublei ya o Festus enda kiladon bunsngi hangta o Festus ola batai ya kakam o Paulus ha usiem dan wei ubriu hangne ya uba o Felix ula ino hapatok par haba ngalalet ci Jerusalem ki rangba lingno bat kitemen kisan jong ki ju kila sei ki jingmudoi persha yu bat kila kerpan bangan rai penrem yu Henry ngalayathu yaki baki Roman kimju don dostur pan penrem ya uno ubriu shwa ba anya kindu markmat ya kinong mudoi bat ba ulayo lat ban yada yalade persha kajing mudoi habaki ne kelawan shne ngam shem penslem Henry hagatahi kasngi ala shong pishar par ngala hukum ba enpen hajer yauta ubriu kinong mudoi jongu kila yeng jrem Henry kim shem lamudoi yu da kanu kakam dakai kabangala tharai bakin sei kila don tang kato katni ki jing yasatnya jongu batki shapang kanyam bat shapang wei ubriu bakerteng ujisu uba layab Henry ya uba u Paulus ubanting e ba udang em tebangas ngo artin shapang kini kikam ngalakeliyo Paulus lada umon banlet sa Jerusalem ba on bishari u hangta halor kini kijimudoi Henry u Paulus ula apil ula kirpat ba undang ap yu nakabenta karai jong upatsha kumta ngala ay hukum badai bandang ap karot yu hadu panganda yu lat panpha yu sha u kaisar ktien jong utrai kasam shi spotlight kad khot wei hadu khat ar bat khat kendai hadu ar pho do kir khu ya utrai komensim jonga kod unu jonga do kir khu ya ka kerteng bo khu jongu to kir khu ya utrai komensim jonga wat klet ya ki jingle bha jongu baro kumba kinjang ki beneng halor ka khindo kata ka kraw ka jingi jungu yagi to ki bating burom yu kumba jingai ka mi ngi na ka sep ngi kumta open jingai na ngi ya ki pap jongi utrai ula seng yala ka khet habneng ka hima jungu ka sinshar halor baro to kir khu yaw try phi ki angel jungu phi ki bakhlain bor ki balle ya ko hukum jungu ki ba ap tungong ya ka tin hukum jungu ka gospel kat kum u Yohanes pokhui kalanong ka ba arphoi kad khot khat san hadu khat kindai enda kila debam u Jesu ula ong ha u Simon Petrus ko Simon khun u Yohanes pikham eat ma phi yanga ban ya kine hoi kinran ula jabab metep banga eat jame u Jesu ula ong ha u top sa yaki khun lang brod jonga sa shisien u Jesu ula ong ha u ko Simon khun u Yohanes phi eat mo yanga hoi ko kinrad ula jabab metep banga eat jame u Jesu ula ong ha u to shirai yaki lang brod jonga hagabalai sien u Jesu ula ong ko Simon khun u Yohanes phira eat mo se yanga u Petrus ula snosi pau Jesu ula keli yu hadu laiwat phira eat mo se yanga bat ula ong ha u ko kinrat meteblut na dong shedong meteb banga da eat shay me u Jesu ula ong ha u dopsa ya kilang brod jonga ngayathu kajing shisha hapi menba pidang samla pishait panpo yerade pat pishang kat shabat mon Henry enda pilatem men pin piar yela kiti parway pat unte yaki pat un yelam shabapim mon banleng haba ong yakani u Jesu ulakado yakarukom hakabau Petrus unsayab
But pendon burom ya u Blei, nang ta u Jisu u laong hau, dubut yanga. Ka gospel jong u try.